Ka office jong u District Medical and Health Officer East Khasi's District. Hakalai teri ulber kala penpau ya ke jing halor ke jing Artatien jo ki Kmie pa ban pha ai Dawai Tika ye ki Khun ki jong ki ban ya dan ki khat artli ki jat jing pang lengba ka mission Indradhanush kabala pentri kam la bun snem hakri jela. Habai kren begina pathai khubor ka additional DMHO ka East Khasi's District ka Dr. S Khongla kala ong ba na du badan ka klam COVID-19 bun ki Kmie ki pa ki Artatien ban pha ai Dawai Tika ki Khun ki jong ki bat kani kala bu kala ya katanat ka koi kya ban pendap ya ka jingbu thong ban ai inject ya barok ki khna ki bahpo ka khat ar snem ban ya da na ki khat ar jat teli ki jingpang kala ong ba ka sarkar pedeng kala betha ya ka East Khasi's District ban pendap ya ka jing ai Tika ya ki khna lengba ka intensified mission Indradhanush ban penti kena ba barok ki khna ki ban yo ya kani ka Dawai Tika ka Dr. Khongla kala ong ba ki khna ki ba hapo ka khat ar snem ki ba yo ya ka Dawai Tika measles rubella Japanese encephalitis bat PCV ha East Khasi's District hilong ndriupun rio na kasispa jadi ka artli ki jingpang ki ba dei ki daw jongka jingyap jing khulung ta ki dei ka TB ka meningitis ka pneumonia ka diphtheria ka jerhok soul dan ka whooping cough ka Japanese encephalitis ka tetanus ka polio ka nyang persit jing penhiar ka jing pang stem ya kini ka artli ki jing pang ki khot ki VPD da ka pharing kemun ki vaccine preventable diseases da ka daw ni u tika ngila ban ai jing adai kini khulung bakinum yo kani ka jing pang lada ki yo ru ka intensity ka dunano namne larangi ai ni tika dan immunization vaccines kila kidon ki khulung ki bala bandon jing shit te ki Kmie pa kimdei bantiang ba ong alayo jing shit na tara ngamni ai shuk tika baat no te ni kum ba ong imam ngila ban ai do paracetamol syrup ba kani ka jing shit kalong normal kalong ka reaction jong ka individual body kidon khulung ba yo kidon khulung ba myo te lada ki yo ru kani ka jing pang kamlong kom kini ki be ki jing pang ba ka ne slim na po singa asi ka jing shit ka hiar no te ba itu khulung ilong immunize I develop ka immunity okay. No child should be left without vaccination. Mendam iwei kelung ru ibadai banyin banem yo ia ka routine immunization. Kajing wan kajongi hang ni kalong bagi kwa man kentui Kmie ki pa lan ni ki dong sumar jong ki Khun ki ti khaptam ki badang kha hado arsnam. Bakin wan ban pendap ban ai dei por ya kini ki inject ki banyadan ki khat arjat ki jingpang ki bamdan Dawai. Henrei dei tang da ka inject ka bala banyada. Kamut ka jing yo jing kelung hadu kata ka inject measles rubella JE ba ka PCV ki ba hapok khat ar brai la di hapok shisnam hapok kan di ka East Khasi Hills ka coverage jing ka long tang 100% ti ni dan kam la kumnu ba yo jing ya da ki khna baro khandai % ni hab ban kot sha ka thong ni kentu ya kilong Kmie bakin wan ban pendep ya kitika ya ki khelung kumju iru ya kilong Kmie ki ba armet bakin pendep ya ketika jongki hakapor ka badai rela bonsil because kadang kini ka khalam covid ngila dulut iki ya kijing kita kijing shania jongki beri la dulut ki bekiting ba banwan chakhamat ba ki muddor pangi ai kataka covid vaccination ki khelung henry kampat don kum kata ke kabangi penmi ke ka vaksin ka pertama ke ditang ka pneumococcal ya ki khelung dena ta kada ting ting ki dan ka ta jing sngo ting ka jing sngo bam shai ba ka ni ka inject mudor ba ka ka injection covid hending dalada day ba ka poi ka ta injection covid ha ki khelung ngisa pentip ngisuk takadang kwa ban kerpat Kmie ki pa ban wan chakhamat ban ai ka injection namaki khelung ru kidon kata ka hok bakin yo ban yada yaladi ya kajing dan kam ban pendap ya kini ki Tika kadang ban yo ya kajing yada ban yo ya ka jing kacing khia bat banem du kajing im na ki jing pang bala ban yada